Ha kaba dei bad ka jingshah khot hajir jong ki nongïalam ka seng HYC khamtam u Bah Isaac Basaiawmoit ha ka jingkhynra drugs ha kylleng kylleng ki jaka khamtam Nongthymmai, Pohkseh, Rynjah bad kiwei de ki jaka. Kaba u leit ban hajir mynta ka sngi hapoh Rynjah Police Station, kiba bun ki seng longkmie ki la synran lang ki la pynpaw ka jingbitar ïa kane ka jingkhot hajir ka pulit ïa ki seng bhalang kiba la ïeng na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa u drugs. Jingleh jong ka HYC te ka la leh ïa kaba bha tam hi kein na bynta ki khun samla jong ka shnong, jong ka dong, jong ka ri bad jaitbynriew mo. Ka jingleh jong ki ka long ban pynduh jait kine ki jingsniew, hynrei ha kano ka rukom ba kine ki pulit ruh ki pynngat kyndon kumne kein ïa kine ki dkhot jong ka HYC. Ngi ngim lah sngewthuh shuh bad ngim peiphang te kaei ka jingmut jong ki. Hato ki kwah ban pynroi ka jingsniew ban ïap duh ban ïap lut ki khun samla shynrang ne hato ki mut ha kano ka rukom ruh ngi ngim peiphang shuh kein. Ha jingshisha ki pulit ki dei ban kyrshan mo ïa kaei kaba bha ki leh. Haba ngi peit ma ngi paidbah ngi i ba ki leh ïa kaba dei eh te ki dkhot jong ka HYC. Hynrei ha kano ka rukom kein ki pynngat kyndon kumne kein haba ki trei na bynta kaba bha jingshisha ba ki pulit ruh ki dei ban ïatrei lang, ki dei ban ïashim bynta lang kein haba ki pynduh ki jingsniew mo, namar ka pulit bad ki paidbah ka long ki don bynta lang ha baroh mo. Hynrei balei ki shim kyndon kumne te ban pynngat ki aiñ pa ki aiñ ban pynshyrkhei kine ki khun samla ki mut ba kin shong kli kti noh ban roi ka jingsniew. Nga pyrkhat ngi sngew pyrshah kein ïa ka pulit mo lada ki leh kane ka rukom ngi ki paidbah ngim sngew ïahap kein ka jingleh jong ki ban shu kem ban shu pynngat kyndon ban shu leh ei ei kine ki khun samla kiba rat dyngkhong ka jingsniew mo. Ha jaka ba kin ai ka jingkyrshan hynrei ki leh manda kumne te ngi sngew pyrshah jur kein ïa kata ka jingleh jong ki pulit. Ka mut mynta hi kein ki mut ban nang pynjot pynjot ki khun samla hi kein da kumne te ki nongdie drok ruh ki nang ïoh mynsiem kein lada ka pulit ka pyni kum kine ki akor te. Lada ka pulit kan kem ïa kine ki khun samla kiba pynduh jingsniew te ka pyni shai ba kin pynroi kein ïa kane ka jingsniew mo. Te ki khun samla ki nang ïap nang ïap. Te ka ri ruh ka nang jot nang jot. Te ki jingsniew ruh ki nang jlei ki nang long kumba ai mynsiem man ïa kine ki nongdie drok kein. Ki nang shlur mo. Kum ngi ki longkmie te ka sienjam kaba ngin ïashim nangne shakhmat te ngin hap ïa pynsngewthuh lut baroh khoit ba ngin hap ïa leh pyrshah hi ka sorkar. Tang kata ïa ki pulit namar ba kaei kaba ki leh ki dei ban sngewthuh kein ba ki leh kaba bha te ym dei de ba ki leh pyrshah ban pynjot ïano ïano mo. Te kaei ka khubor ka jong phi bad ïa kiwei pat ki seng longkmie jong ka Shillong hi baroh kawei jong ka jylla? Ngi khot ngi wer ïa ki seng longkmie baroh khoit ba ngi dei ban sngewthuh ban ïasnoh kti lang kein. Khnang ba ngin rat dyngkhong sha kane ka jingsniew mo. Kat kane ka jingjlei jingshisha ki khun ki kti jong ngi. Wat la ngi ngim don shuh te ki khun kiba dang hap ban ngop kato hynrei ngin pyrkhat ïa ka lawei ki ksiew jong ngi. Long kaei kaban jia ïa ki hadien habud ruh ngi pyrkhat na bynta kiwei te ngi wer kein ïa baroh ki longkmie ki samla ki bym pat ngop ha kane ka bynta. Kin ïashim jingkitkhlieh lang kein baroh khoit ban ïarat dyngkhong lang kein ïa kane ban ïashim bynta lang ban support ban kyrshan kein ïa kine ki samla jong ka HYC kein. Ka jingleh kine ki pulit ruh kaba la i sait met shisha ha ngi kein ba ngi peit. Katba don ki jaka ki shu ai kyndon shi kyndon ka mut kumno shu ba ki pynïap briew ki dang leh ïa ka kam kaba bha. Hynrei ma ki ka dei ki mut ba ki pynïap briew eh. Kane ka bym shong nia. Lada kumne te tip ngin hap ban ïaleh ei ei mo. Kum ma ngi ki sngap paidbah Khasi. Ki donkam ban ïa buh ka jingïakhih kaba heh.